Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Benda kasni ki bah layo takat kendai teli ki positive case apo ka state ke jongi apo is kasils kat laingut ki de ki BSF West Garo Hills di Laingut, but South West Garo Hills Kilong Laingut. Till today, the recovery, they have already recovered 82 of them, and the total active cases, now we have 448. East Kasils alone, we have 375. 375. Laispa Nyusan. BSF 281, others 80, Armed Forces 14. Riboy District 42, West Jaintia Hills Districts 5, East Jaintia Hills District 3, West Garo Hills District 15, Southwest Garo Hills District 4, South Garo Hills District 2, East Garo Hills District 1, and North Garo Hills 1. Kini ki break up jong ka baru ki total jong active cases sa state Meghalaya Kilong Menta Sauspa Saupra. Lagi Sauspa Saupra ki badai na po ka East Khasi Hills Kilong Laispa Nyubusan, ki BSF Kilong Aspa Prapuway, Armed Forces Kilong Khatsao, but others Kilong Rapau. Riboy Kilong Saupuar, West Jaintia Hills Kilong San, East Jaintia Hills Kilong Lai, West Garo Hills Kilong Khatsan, Southwest Garo Hills Kilong Sao, South Garo Hills Kilong R, East Garo Hills Kilong Iway, but not Garo Hills Kilong Iway. Kibala recovered adu menta Kilong Prapu Arngut. Those we have already sent for testing till today, already tested, they are total 30,751. 30571. In Pasteur Institute only, they have already tested 2,226. In Negrims, till today, those are already tested, they are 26,458. And Tura, 1,887. The number of sample ke bangila pha bande tested la testing hadu banta hapo ki ini gilaitli gilaps ke total gilong lai 4000 senspa nyupuai tang ha pasture gilong 8000 arspa arpun riu ha negrim gilong arpun riu 1000 sauspa san bupra bar hatura gilong hat 6000 praspa prapunyo kiba Ladap test ke balapha the number of person tested negative. Ya ke bangila dapha ya ki breu ke bala long negative kilong arpu prahajar kendai spa entrepreneur. Those who are tested negative, the person those are tested negative are 28,967. Kini kidai ki baginang up ya result jong ki test ki bahado mendagasngi ki ba total kalong san spa san po Hapo pastor kisa sispa sipau, ha negrim kidai laispa laipau, bar hatura kalong sispa sipau. Kini kidai ki result ki baginang up, hapo kini ki laitli ki testing lab. Ki balawan pain sabar Meghalaya hadu menta kilong arpulai hajar sanspa sanpuai. Those who are coming from outside a state of Meghalaya till today there are 23,551. But today or
today, recovered 4 today. Iska seals 4, from BSF 1 and 3 orders recovered. Then Only today recovered 4 of them. Kawai ka bangakwa ban pentip menta ka janmit haka review meeting hadin bingilayo badon bun kini ki case ki banang ki banang kiu ki positive cases na kawai kasngi sya kawai kasngi bad hadin ru bangilayo ya ki report ki inputs na liang jong ka health department ki bala propose ba ladon kam mentang banyaj ya kena random testing syakeleng jong ka jelam megala lengba jong ka antigen kit te menta kasngi na kaliang jong ka government kala pediang ya kena proposal ban ngela rairu bakine ki nyau powaitli ki clusters ki bala identify lengba jong ka health department bangin sedang no ban le ya ki random testing lengba ka antigen kit kenang ba ngintip batru ban yada ya kajing spread jong uneu kenyang jingpang ubangitip kum u COVID-19 te halor jong kani ngis ngau burom ya kini ki hinyau hajar teli ki COVID-19 Management Committee ya kabala yalam lane penyaj da kinong yalam snong kabamut ki rangba snong kinong yalam snong ki baper ki baju trei rengkat bat ngi ke sorkar bat ka health department barokawai kabangakwa ban ong hakane kapor kolong bangi kerpat syu yaki haka bangin sim yakini ke random testing lasai lasiski nang ne sakmat bakin yatre rengkat bat kini ki health team gijongi ki health workers team gijongi ki bangin sapa sya kini ki jaka ki bangla batai yapi bangin don nyau powai teli kini ki clusters kenang ba ngin yo ya kene ka jing test ya kin nong song snong ha kitu ki jaka bat ki snong ki bala penbej lengba jong ka health department kabanga kerpat kalong ya kene ka committee bakin ya trei sitom ya trei lang rengkat bat ki breu jong ka sorkar na kaliang jong ka health department bat kumjuru na kaliang jong ka district administration baro kawai bat kawai ru kabangakwa ban kerpat kalong bangim day ban klet yakini ki protocols nama teng don ki bor ki management committee teng kim dabut renti yakini ki protocols lani ki SOPs lani ki notification ki ban nakaliang ka sorkar lengba ka health department ka issue kabanga kerpat kalong banang ni syakmat kin sngew ba ban bud renti ya ki notifications ki protocols lani ki SOPs ki bala issue lengba jong ka sorkar nakapor sya kapor kenang ba ngidnumbu ya ka jingklumar jingbot jong ki pait ba nong snong halaki jong ki snong bat halaki jong ki jaka kata kadi ka bangakwa ban kerpat na kaliang jongi ke sorkar namar ba ka jing ya kun jongi yau niu kenyang jingpang ngimpat la ban ong lanu unkut henrei ka jing trei kan long rengkat da ka jing trei sitom lang nadu ka bor sorkar hadu kani ka committee ha ka wei pa ka wei ka snong ngangej kem bangin yo ya ka jing job ha kani ka jing kun persya jongi ya une uknyang jingpang kaji kapi kajing ai ka suggestion na kaliang joka health kalong ba bangiru ngikwa banyada ya ka community spread tingimpat ong bakadar ladon ka community spread enre nga ong pi bangin yada ya ka community spread bat balay ba nungkong ngisim karai bangin le ya ka random testing sate kana pararu it's because of that
Belengile ia kata sini si umpling siapa nong mesong bat kiwi jekaru because of that. Tenak rang ikwa ban kam concentrate menta. Ban kam penjur sucu ya kanikat public testing, ke random testing. Ha ki jaka ba per jong ke jelam ikla jong ibarokoi. Kabang kwa ru ban pentip ya pi ha kanikat janmit meneh ha po ka review meeting kabang ya syong nakaliang jong ke sorkar ngida penpau ya kajing sngau burom ka bakrau ya IDHS ya ka team jong ya ki doctors ya ki nurses but ya parok ki para medical workers keleng saudong ka bakentup ru ya hadu ki asyas nang tawat ki akan wadiru ki baya trei shitom lang na kabenta ban ai ya ka jing hikai ya ka jing sumar na kabenta ki nong syong snong jong ke jelam ikla jongi barok kawai tengibu on record ya kani ka jing kit kli ke jongi ke jing sngau kit kli ke jongi ya ka jing trei shitom jong ka team na kaliang jong ka health department kaba klem thia klem dem klem saliashu yala ka jong kamet lane yala ka jong kamet kapat ha ka jing kot ke jing khia ha ka jing kun ya kanikathma kaba jur hadu kata-kata ngada kerpat namar kata ikin nong snong barok sngau bha bu jing duai kerpang ya kine ki team jong ki doctors ki nurses ki para medical forces kumang ong ya pi barok hadu ki asya bat ki akan wadiru ki badon hadu ki village level bau blei un ai kerpang ya ki kamet kabasyat kabaklan bakin nangla asyusyu ban syakri bat ban yakun ya uneu kenyang jingpang ubalawan ban yuk jat hapo kejela jongi barok kawai habalik hayeng bayap breu kaba nakaliang ke sorkar kala de ai ya ka jing betha ba la kumnu ngimdei ban palat ya ka san pongut bat kumju ka social distance ka dei bandon nangta ka mas ka dei bandon tenrei teng i ba kini kisngi kadon ke jing penken ya kita ki ke bro kabanga kerpat kalong ban nang ne syakmat sngau bah ban bot renti ya kini ki protocols bat ki notifications ki baka sorkar kala penmi batru ya kane ngila betha ya ki COVID-19 management committee bakin sngau bah ya kabanya trei rengkat bat kabor sorkar ban pentrei kam ya kane ka notification kenang ba kanumi ka jing sngau si hadin habut ngiru ngiyok sngau ngisyo i ya ki kot kubor hoi officially ngimpat yo ya ka complain badon ki hospital mendak example ko mengai ka statement irang ba snong numpling kaba iong badon ki hospital ki batang shu yo i baki nongpang ki dei na po umpling kimtre shu ban aji sumar bat ki phano yaki ten rengan itu pi hakine ki benai ki knet benai blade pladon ke meeting kaba nakaliang ka hel di pat klasyong meeting bat ki hospital private hospital bat baro nakabenta kumno ban yakun lang ban yetrei lang nakabenta kawai nak mentau niu kenyang jimpang COVID-19 bat kaba ar pat kumno ban take care ki nongpang namar ki babun ba ka jimpang jong ki kabomde nang ba jong uniu COVID-19 te ngasusi ngi na sorkar ngi note ya kan very seriously ya bang yo i badon ki hospital ki bale kumta ka bangakwa ban ai ka kubor ka ba syai kedar kalong sngau bah wat hapo ki hospital jo pi wat stigmatize yanuru namar ba ka protokol kala don lepa haman ka wei pagoi ka hospital bat kade ka duty jong kiru bahaba wan rung ki nongpang nengkong ki rung ha emergency habin je sing amot kit keli ki doktor ka ek problem ka ek jingpang ladi je ba long suspicious ba ka symptom le se ka long COVID-19
immediately kita ban ship ke step kumno ban le ban isolate je ki namari ye kini ki hospital ki ladon lepa la ka jong ka isolation halai jong hospital jong ki te ka bangang kwa ban ong kolong ba nakaliang ke sarkar kini ki hospital kimla ban pha ya kinong pang syaying klem da ka don ka daw ka bapiang tang namar ba phi tip bakide na kata-kata kisnong badon ka positive cases kata la bakla ban nga ai ka warning ru na kalian ka sarkar ba phimla ban le komta bat nga da kerpat yi ki pai ba lani kinong sensar snong ki song saw la da jia bakilap don ki hospital ki bakum kita kin pentip officially immediately siya ka sarkar ngin sa sim action katkum kaan